Kipai nong song snong kathan ri muliang kiba kentup ya ki nong sen sha snong nadu usor da na snong nong lang mau kapya kendong ngei kerdom wa lang bersit mau sikar wali phabat ki wei ringkat ki pajba mantaka sngi ki lalej bantur shaka office u deputy commissioner ban yakendo markmat baduba garon LSNDK Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District ban penpau ya kejing persya ka bajur ya kejing temu jong ki bor bahalor ban penkeriak no ya ke rimuliang CNR di block office kabadon hak snong nonglang syak snong tinghor kita ki soda snong jong ketei ka than balaya don lang ru uba Jonas so syang secretary ka hima nong mensau siamship uba HL tongkar soda snong kerdom habe keren bat kinong thok bor hadin balawan phai na kamra UDC kilaong banado balapli pajba ya ka office jong ka block house nam arja ar shimla don manoru ba bala persya bat bala ai jing mudda kum weipat ha ka por bat baro kila yang menjor lang ban penskem ya ka ban bo bej ha ka hi ka snong nong lang henry menta ka kenti lami kendit kensan sada ki weipat ki kenhun ki bala persang ban ra no ya ka office sya ka snong tinghor kilong bada day lay kin sya ban le kumta bat dawaru badai ban penne bej hanong lang kumbala rai nado kasien ka banangkong halor kita ki kenrum kenram kate ka kenhun kalalej ban bo ru season don da kajing tho hakmat uteu officer badai ukhle do jong district West Khasi Hills hakabana kaliang UDC ula kular ban simkhia bat pensngau shakibor badai pe yakani kakam ada uskitri jong kahimanong mensau tingiwan hangne lengba kari muleng blok kaba halor kani kenong rim bahaka arpo ar tarik jong November senam ar hajar arpo ar na kaliang jong ka sorkar kemud lawan bu ia kan nongrim hanong lang kemud ba kadai ka CR di blok kabun ban ai ya kari muliang ka jongi hanrei halor kata kanong rim ba mentala lai sausnem kemud bakani campaign nasional daki hajar ki paj nong kendong ki jongi kila kemen kila dab da kijing kemen kila wan hak tai kasngi bakin wan tu handrai kin wan lengba da ki sakhi jong ki pajba handrai halor kata kanong rim menta pade hadin laisnem kumud bakani kamla ban ler lane kamla ban long ai menta kumud ngi wan ban yakendu UDC halor kani kanong rim ba namar bangi bena bakani ka blok kamud ba mud ban lej no sawe te nakaliang jongi ki pajba jong ka rimuliang hi barakawai khamtam ya ka dong jongi ka bajengai nangti ngiladap da kijing kemen handrai menta kebat padengi sngusi namarba kata kaba sngew bena pade kalong sawe namar kata ngila keren bar ya keren sai baru disi halor kata kanongrim bakam padbiang ladap ha bro arteli kami nang no kata kawe hakajing sisa ngi don kam tang ya kawe te bat kata kawe kumiglabu ya kamonongrim leng bakam kanong lang sentar te kani kanong kane ka jingkwa jong ka sarkar bat kata ka jingmu jong ka sarkar kam ya dei bat ngi kum pajba ngi ki pajba ngilabu ya kesentar ka bas kem hanong lang baki ai baro kan long ka ba khamjan bat ka pa khamsuk yang ngi ki pajba handrai menta ka jingkwa jong ka sarkar pade kalong penban sawe te ya kata kamud ba nakaliang jong ngi ki pajba ngim pidiang dalai bat ngim kwaru ban thau arsin ya ka jaka ban thau arsin ya ka jaka kamud ngim kwa bat ngi kwa ba ka sarkar ka deban wan bu no kloi ya kata ka office kat kum ka jingkwa jung pajba kumba pilabo ka jingkren nakaliang jungi kum kiri urang ba halor kani kenong rim ba ngimdei bangindang syat kala kumne kumtai ya ki kam ke belabu namar ki pajba ngela singhun halor kate ka nongrim ke bau ukonrat te sangma la debu hi dalade ban penyo ya ke skim nomor balai baki skim jongi menta nadu ka arpo arterik jong November arhajar arpo ar mentangim yo isu kanu ke jingdu nong jongi ki pajba jong kadong kathan jong karimuliang namar bakini ki skim cispa sngi rumdon cu baki development ki wei rumdon cu tingi kerpat ya ke sarkar ba omdon kam bandang perkhat na kumni kumtai de ban wan bu no kloy ya ke office wan tei wan kre wan tha wan penbit penbiang no pha noi officer namar ba kijingdu nong jong ki pajba kila palat mentah ka jingwan jungi hangne ban kendu UDC kadai halor ka jing
Ngeu ya ka jing don ka jing bana bon ong ba ka don ka jing pen kenria ya ka jaka banbu ya ka office jong ka muliang sinar di block te kumki pajba jong ka dong ka than ni don ka jing sangkhia lo jong ta ka benta kendiat ni kwa ban don ka jing pen shai ba ka shnong nong lang ka ba lawan ban inaugurate ya ka rimuliang sinar di block ha ka aphu arterik jong u brai ne bam bar snam arajar pu ar ti kadai ka jaka ka balong pedang ka balong ka ba ka lenti sinkin ka ba bej berka ba biang bha kumbangi ati barok ba ka shnong lang kadai ka shnong ka bala he ka jingdon ki longying kala don kumba arspa kanai pho tam ye nalor kata hanong lang idon lut ya barok ki jingmentoi ki bik pajba kila banyo ha ka badi rengkat bat ki school pule kila don nadu ki LP section hadu ki higher secondary ha bangi phai shu jangka health department ru ngila don to ka PHC ka bala ban sakri yang ki pajba jangka dong ka than barok nang ta kidon kiwi pe ki development ki bangle hang ta nalor kata ru ki bangi ju ya penlong ki jingalang lan ki kenja training program ni ki meeting borok jung kadong ka than ni set penlong bej hapo nonglang mereka di kejaka ka ba pereng ka ba biang bha bandej banwan ya upaj ba ka suk bha mereka di kelenti ka ba borok kila ban poi ka ba suk ka jingdon ki kali ka don naman laki snong ban poi lang ba ka snong nonglang ti kata ka pensuk ban yayat lang ba ti kumtaru ngilas kumen bah ka tu snam arajar pu arba nakaling ka sarkar kali ban pli ya ka si NRD block hapo ka snong nonglang tinggal dap ka jing sukumen ba katu ka namar isu thu ba katum ka jing kwa ka jangi kalong ka ba biang bha ti habangi phai se ka jing yat ka jing trikam jung ka to ka block ro la buang to nakaling ka snong nonglang kila le ya ka badun kam kila pen kre ya ka we ka ying ki ba ki trying na po jung ka snong nonglang kila ai ban penun kam kum ka temporary office bat kumtu ngilai i kajing trikam ka ba sengut sengat mo malu mala gla trikam lomba ka ni ka blok ka ba thamai ka bangi dang yo te adin kata la tharu bangi dei ban yo ya ka jaka ka ba biang na banta ban bu ya ka permanent office te nakaliang jong ka snonong lang bat ki nong yalam jong ka dong ka than ki ya dong lang to ngilai yo ban ya perkhat ba ngin wat hi ya ka jaka ting sukumen ba ki don ki traishnong nong lang ki bala ai ya ka jaka bat kilawan theo kilawan wo ya nakaliang ka office ro kilawan page ta ka jaka bat hadin bakila page ro ngila sukumen bangi i don jing permen hangta ba ka office kan sayang tu ki try kendau ro da ka jing sebun mensim ki ai tu ka jaka bat ye ki ding ki bala don tor ki pomno ban pen khui tu ka jaka ban pen biang na ta ban sak office ti kumta abangi phai ka jing permen ka jungi menta pade bangi don ye ka jing yo sngo ba on pen kenria no ya kan ka jingte ya kan ka office na ka shnong nong lang shakawi per ka jaka dikata ken ke bakun sukhiana ka banta jungi dikum ki pajba jong ka dong ka than halor jong kan ka banta ngim kwa ba kan long kumta ni kwa ba ka kani ka office jong ka block jong ka rimul yang kan don be hanong lang bat on trikam be long ba kan nong lang